don ka ten ka bas nyau tanat ba ka bong kumni ba ka jingsuk bat ka jingmen phimyo ta ka basupan na kiwe Henry pi haban kendit he kubli pi ke perlu pi jenga manga ngadu remingson bamon bat sajisen pedang subhai pi po jong ni ka channel jengi lengba jong ka ni ka video ka bathamai ka ba ngawan rai phim ta ka si laong ba sen hakwe ka pot don weus im bo khrau ba hakwe ka hima bat hakwe ka si uyalam ya kita ke shakri jong Syaklau ban lek be yakin merat bat hagan ko por ba ulek ban siap merat ban be merat uyalam rengkat bat hati jong kan syaba ulek uyalam yo ta hati jong la ka de ha thama ne ka de syakanu no jing khawai ne ka de kanu no jing le jong uyalam yo ta hati kat syaba ulek kat syaba wan tila jia ta sini baro chisni ki be yakin merat ki merang kim lap wat tang uwero Perkumta ke sengi jongki kalakut kata ke sengi badus emol ong ya kita ke syakri ya kita ke menteri jong ba menta ke si ngin submit hapo jong ni kalau bat la shaman step tang step ngin be marat piang mal hadinang ta le phai no shing jongi kuat kumta kila sa hapo jong kata kalau utau hati jong em long hati uba uki beru smart bha ban yelekai uweru smart bha ban yelam kai kumta hak step ka babot tang step parngap kita ke syakri jong em klip ban jengi hakwe ko bat kelam ya unu hati rengkat bergi sepok jong kata kepung bat habak jingi hang ta kumnu hati usa hapok jong kata keti bat hakata kepor kita ke syakri jong usim kila dap daga jing tengin lek kuno menta usim unsa dom yangi bat hakata kepor kila persangkat kabakila ban saya utau hati napok jong kata keti Henry kimla la persangkat no kan ru tau hati trek ban mi napok jong kata keti bad hakabak hadu kimban siya ban ya tho usim ya kata ke ek bala jia usim habolo tip ong ya lamanga sepo jong kata kapung wot ke lam ya usim sepo jong kata kapung bad enda la poi hapo jong kata kapung usim lalap bo taus hati jong lasa hapo jong ko kete kat pa unang penghi kata unang penghi unangam nang kata hati trek syu ban ki une sa haju ki persang ban ngiat ya to hati ru trek ban mi napo jong kata kete kat kebapi persang ki ada jimbam ro trek ban mi kat kebaki le ro unyu hati trek ban mi napo jong kata kete empat hakabak hadu usim mulong khilik ban khot ya to menteri ubastat bah ubadana hapo jong ki hima jonga wot kita ke syakri jong kilik ban khot ya to menteri menta menteri ro klem muslim wan wot syakata jaka kaba utau hati usakut wong to lek kat kaba pikwa ke ikitiar pitan kam ong tau menteri wong ngadon kam ban wan ra ikitiar thama haungi usim ong phile yu ikitiar phindor kam siman kelijing kelianga suwan ra ikita kitiar tau usim pha ya kita syakri jong ban wan ra ikita kitiar thama gila sodong ya kata tup ya kita kitiar thama sodong ya kata jaka bad hadin katok ni por utau menteri ong syok ya ki drum pen pthei ya ki tup pen pthei ya ki sulai pen pa ya ki wat ya ki stay jampi kata por kila pen pthei ya kata tup kila pen pa ya kata drum kila pen pa ya kata ki wat jampi kila pen pthei ya ki sulai jampi hakata por utau hati kentit thret na ta jingo thia jung hakata por ka ba usa hapo jong kata khati la do jikamen ula ya player bat hakata por habo yo sngaw ya kata jung sawa jong kathma lo sngaw man ta kathma kalawan hang ta wot umi na po jong kata khati bat ulai charan kyo hakata porus em adap da jing pelakum no phile ya kani ukuli utau menteri jong us em ong uni hati shem la syate hakam jong hende ka jing syate ka di hakajimut ka jing perkhat jong ka jimut jing perkhat jong kalamut ba la sakut hapo jong kata khati kamet jong kam tip balda persang ban sei ka maju da ka basuk ula ban sei le dena po jong kata khati Henry kata ka jimut jimper kha jong hi ba pen sakut yu hapo jong kata khati dena kata ka daus em kontrat unu hati jong pi usakut hapo jong ni khati kejo kejia ka jing em jong kum ki beriu babon sin ha ka jing em jong ni sakut ha kata ka khati jong ka jing em jong ni bat ni sakut ha kata ka jing snu ki babon jai ha ka ni ka perthai bat ha ka jimut ha ka jimper kha jong ni mut bangina sakut ngim la shuban mi no na po jong ni ke jing syate merau kalak bande ke jing syate merau jong ke jing kerni kalak bande ke jing syate merau jong ke jing sning ba punjai ke bangi le ha po jong ki imlang salang jong ba kata jing mut jing berkhat jong hi ka set yang ka te yang Henry ladang inton kata jing mut ke bas camp mantah ngitan ha po jong ka thama da si sha wot ngin mi no kana pleng jong ta ka jing syate ha ka jing jing kum ta ki parau be jang ka jing syate ka de
haka jimut berkat jing om haka met jingi om haka ek bang yo ishabar henre gede haka jimut berkat jungi kumta parope jinga law ya kita kenjeri ke batte mi no na po jong kata khti ke batte ya phi haka jingim jompi ngam tip ka ega ta kam ko phi de ban le tama phi de ban le nakawanta panum pha ki imlang ka salang nakata daw ngo ongi phi immi kata jingim le ya kata kam phi long nuksa ka babha nakmunta jong kwe in second do phi haka bi part ki video tat hadu kata kapor bye bye stay safe